Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Yo pyniap ki sipai ke Israel yo commander but deputy commander jong ki le no Hamas. Karkum ki khubor ki balayo ban lum la yathu ba ki sipai ke Israel Defense Force ki la yo ban pyniap yo commander jong Nuzairat battalion ya u balatip kerteng kumu Ismail Siraj ba yo deputy commander u Ahmed Weber. Layuthu bagini ki kinhun le no Nuzairat battalion ki day ki badon kti hagaban thombor ya ki Israel haga nyautreng jong ubnai Oktober. Bad ikite ki arngot kinong yalam layo ban pyniap da ki sipai jong ka IDF bad ISA intelligence. Haga jeng net her thama jong Israel persha ye ki le no layuthu bagi sipai jong ka Israel Defense Force kilap ye ka jaka bo tiari siat jong ki le no Hamas. Haga we ka yingsa jong ki briu shu layuthu bagi sipai kilalap ye ki suloi ki bom ki tangkuli bad ki ves bad laong ba ye ki tiar lalam. Naga kamrat ya ka babu ikitiar jingele kai jong ki klung.